kum ka jingle kemen ha ka jinglung khus nem ba nyo puar jongga Republic Day jonggari India ki nong yalam jonggi kinhun ba pher kila penlong ya ka jing rakhe ya ka ne ka jingkan mau borom ya ka ne ka sngi dak ba penlong ya ka jingile kai ba pher ha ka shnong umsning proper e la penlong ya ka jingile kai jonggi khun samla ki khna rit bat kum juru ya ki balasan kaba itanat bat kaba penshong shit ya ki nong shnong jong ka shnong umsning proper e ka de ka jing penlong ya ka jing ya kop peni jing ba briu jong ki long kmi ka ne ka shnong kabal ai kerteng kum ka Mrs umsning proper e bat ya kana Mrs umsning proper e lara da ikong penhun khar santiu nangta ikong Marsha Warjri kum ibawan nengkong bat ikong wonderful lapang kum ibawan baar nangta la pensyong shidru ya ki pajba da ka jingshat jong ki khun samla bat kum juru da ka jing shimbanta jong ki longkemi nakaliang jong uba ar khong hat ubari orang ba shnong jong shnong umsning proper e ula panpau ya ka jing kemen ba ki nong shong shnong ki la plut ya ka por baro chisngi hapo ka shnong la jong bat kalong ka nuksa ka babaha nak banta ki nong shong shnong ban penlong ya ki bakum kine ki program khamtam ha ki sngi kerpang khnang ba ki nong shong shnong kindon ka jingi tli bani lumlang ha ka we ka jaka hapo ka shnong la jong ngaong ni kata shikitil hin bakat banang long hi mangar mas nong kono ka kam ko phi phile naga manta ka bha ka mer bat ka suk ka sai bat ka bapali tli hi ya besnong hi borok woi nga ngan ban don kat baik ha kono ka poru ka met kayong la ka pang ka stop la ha kono ka banta tangi tai tin ni ha ban mat shibun ki jing e kham tam ban kiet ya ka yeng ka sem ban tip ya ka yeng ka sem bat kham tam dangi la yo ki khun ki ti kumdo bangin sinsyari ki khun ki ti hakalenti ka badai bangin im hok nyai hok bat kham tam ba ki dei ban long ki bas ngorep ha ka im lang salang tangkat ta khuli shibun ke piyo ka jingklin nomor bakat no ka number baal da pareng pag yung no tu da hindi ban do Kinom sing bat yung no arski kanut ikon Laingut aku continuation ron pat iko berdo bakong santa magi jing im jangi jagi kemi pahi te kumanga bangala long kemi la de te ki bakong santa magi di kun janga kai ka jawab bat kenapa nangta ki kimi ki pa jong ki ne ki kun jong ki
Baroan kimi kipa jangar gidi bapangsan tigi kun jangar gidi bapangsan. Kilong pangsan long tahin kimi kipa ki lari yang kumbangar ngari ki kun jangar te lalong ki musim ki jongi ken kimi kipa ki musim tigi kun jangar bapangsan. Masarni Hitaram.